Hak jing pen krek kari India barok away ban raki yak jing dap nyopo kandai snam ka jing yo like load na ka jing sensyar ki pareng. Hak khat san tri gunai lar arja arpusan ka BJP Meghalaya Mahila Morcha lingba ka kong arena nyota ka president kalaong mak jing raki mentau snam kan deiru haringkat ka jing kan mau buram yaki klawat yakun like load karilum khasi jan tia bat garo kata yo pa im tirat sing ka phan nong lan ukyang nang ba bat upatogan sangma. Shu ka kong arena kalaong bagapor ka dan kamru ban long ki bas kem jingmut pan ya kun ya ka jingte amrau drugs bat ki kam sneo ba pair ki ba apan penjat ya ki kun samla bat tmu ban ya lam ya ki shakalenti bam day kala pen pauru baga kubor kan long bahap ban ya kun persya ru ya ki kam thombor ya ki kenthai khna hapo ka jella Kublai Shibun Yapi kinong song jong ka state Meghalaya Brokaway mangai kong arena nyota ibadai i state president jong Mahila Morcha BJP Meghalaya. Te mentang kasngi ngayeng banai kublai ya kasngi lai luat ka bagiong ka Independence Day kata ka jing rakhi ya ka jing dap nyop kendai sinam jong ka jing lai luat jong kari India ba ye jongi. Te ngayeng hang ni kum kawai na ki long kmi kata ka bagiong kita ki minority kita ki barit pa naka state jongi nak benta ban ai ka ni ka message syabaro kinong song jong ka state jongi kata bajong ka Meghalaya ba ye jongi ni hamniru ngidon kita ki nong yele ba yele persya bat ki sarkar khareng bensua ki balawan bante marau ya kari India jongi ka jingkan mau i bat ka jingburom college ya i ama Tirat Singh ibadai na po kata ka khasi jongi ki ba lami ban yele persya ya kata ka bat kita ki doli ban ya le persya na benta ka jing syak te marau ka jing syak ban ben bat kata ka jing yele persya ban pelaj ya kata ka jing lai luat na kari India ka jing kan mau i ya i ma yang nong ba ibadai na po jan tia mai ru idei wei na kinong yele na benta ka riba ka jat ben riu jongi kita ki ba ki riu ret pat ke bele persya bat kita ki doli ba na ka benta ka ni ka jing lai luat jong kari India ban na po garu ru ngidon kinong yele persya ya ki doli patokan tangba badai we na ki nong yele ban yele persya kita gidoli bat ka bakham kertang pade ka jingmi jonga ban ai ka ni ka message ka dei ka we ni ki kenthai bat ka long kni ka bami haka por bagile haka ka por ka dei ka khat khandai century min chua kata ka dei ka phan dong lai na so sarong ba haka ni ka tir jongi Meghalaya jongi ru lakan thop ni kita ki nong yele persya bat kita gidoli bat kilami kita ki kinam bat kita ki mati jongki ki ban penek ban pensa kan mau buram ya kari India lengba jongki ban ngiru ngi buram ya kani kasni khasan terik ka ban long lashai na menta ki ni ki real crowd ki bala yele persya bat ki doli patang ini message hinga ngai kem ba ki nong jong ka Meghalaya ngidan ka wei ka message ban ai ba ngiru menta hakani ka kenti ba menta ngidan ka jingele persya kata ka bagi ong udrox ubawan hapo ka state jongi uban penjat kita ki kun samla ki jongi uban bon rabun jaj kita ki jing syato ki jing syak thim ki jing syak ban ben ki kenthai tengah ngai kem makani ki Independence Day kan long sisya kata ka jingele persya ya kita ki kam bamban bat kita ki kamba ba kala syak te syak khum ha kita ki jing thau ki ba lawan ra ka state ka jongi kum udrox kum kata ka jing kidnap kum kata ka jing syato tengah ngai kem baka sarkar kan simkhia ya kini bat ngai kem baki kun samlaru lengba kan ni ka message kum ka kemi jong pi nga ai kan ni ka message ba ikun samla jongi kin yele la syai ka sni ban wan ra ya ka jing lai dot nagi kam bamban kum udrok pan ini ki kentien Kublai Shibun Kublai Jango Jai Hind Jai Bharat Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta i ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya